Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel sing bahal subscribe na manta. Langba ka Facebook page jong ba bat scam marbo ilapan chai ya shpeu teligi mat lane ya ki kamram ki ba ka sarkar ka dei ban le nak wanta upai ba nong chong snong jong ka jalahi barok ka wei iba bat scam marbo ibadai inong akitin jong ka seng Voice of the People Party ilapan chai ya kine ki mat ki bong ka ei ka kamram ka sarkar kalong ka banakong ban ai ka jing puli ka babiang sha kinong chong snong kabaar ban ai ka jaka sumar kababiang ki pat ba kabalai ban snai ki surok ki jingking ki lenting ki sengking ki babiang bat kabasau ban roi ka rep karyang kabasan ban yo kam yo jam ki pat ba kaban riu ban yada ya kamariang saudong saukun kabah nyau ban kentiu ya ki samlai le kai kabapra ban kiu ka yo ka kot kabakhandai ban kiwai ding ngi ki pat ba ka chala ngisiu ke khajana cha ke sarkar lada duna kita gikam ngidai ban keno ya ke sarkar om yau MLA lada ki pat ba kilet wat pisa boycott by dawai na ki MLA kam don jingmut bandon education minister lade health minister pat ki department chong o lada jot ke sorong kadai ke jing bomler UPWD minister bat ke department chong o hato lada bun nong tu nong lek kam sniu ngilik pan kang no nau MLA banyada yangi haga jaka ban kit kli home minister bat ki pulit labu jikli uba bat scam marbo ka kamram kaliang persya kalong ban pit perman ya kerkom trekam jong ke sarkar ba kadai ban trei na gemta ki pat ba